Kibor penyak jaga East Jante Hills District daga jingtmu ban penbahaya ki jaka puli puti hapok ke district lingba ki skol sarkar. Dangshan kelas dang ban pentrai kam ya ke GPS map camera app bat kumju uru halor ke UBI attendance app halor ke jingwan trai ki nohi kai skol syaki jaka puli. Habai kran berubah Kyrmen sela ubola pli pat ba ketika app hapo East Jante Hills District ula ong. Baga jingpyntrei kam ya ketika app kam dai bagi tharai sniew ïano ru Henry kalong ban penbha bat penjana ya ke jingpuli hapo ke district bala dan long ke badan kam ladai ru ban pentrai kam no ha ke jelahi borok kawai. Ketika attendance bagi ke GPS attendance bagi implement hapo East Jante Hills kam din lian jo ke sarkar Henry ketika part and parcel of it belenga ong kunta nomor ba nalian jong DC bade page ke East Jante Hills is dia ba don kam ban ai ke education khamtam ki khana ki ba pule hakino ki school khamtam ki government school te ong ba ban ai proper education to them te don kam hi ban long tista mo nadu ki no hikai ba hadu ki khana school te nalian jong feel ba is don kam ban introduce no ki ka app khnang ba ban monitor kamde bangi tharai sniew ïano hani retang kata hi dak bangi bo yakni ka new app dak bangi introduce long ban pen ba kade ke jingi trilang jong ki no hikai bar ha ju poru khana ban yo kita ki details ban improve ru ya ka ayu ka education level po East Jante Hills te ngamnot ban oi ki be ki district ki ek jingi app ki man hangiru re hangi ni shemba daga bangi le kumne kan long ke ek ban pen ya ki we ba ki no hika jumi ki long ki no hika ki batre stom ba ki bale ya ka kam ram na chaw tengang skim ba long ba jong lu up long ki kin yo shu kata ban wada mo persha ki no hika jumi po East Jante Hills ba ki bale ek badan kam te long ba jong kan ingin update ingin kyu shu ya ka jinglang jista jong ki kana kata de ki we sirot ka ban ong bala don ki jingla sting ya kata ngamnut ban ong handai tangkawe ba ke bangi idon kam ba ban le ya kene khna ba kino hikai lada don kino yo le si lada don khna ba kinum le handai hadu mentam pat judon ki complain wat haden ki jingle ya kene room don we no hikai ba persha ya kene nomar ke corporation lian jong kino hikai ke pi ba lian jong kino hikai lada new up udon lada udon ru kim don jing thut namar ki la julong tista hi ha ke jing de bang de hikai ki na school te mentaru ki long tista te don kanu complain ngani skem ba kalong ke ek bahal ke pen ba ke de ka jing tre jo ki no hikai ha post ki kalong ke biar aden kan im don hi ba one complain tengah ngi skem chisen bom don ke complain ke ba ki no hikai be pli ki kindon kata ki ande lada don kino ki che namar kino ki implementation ma bagi implement hapo jo state jumi le ni ha ki district level lada ki lab ki don ki jing thut le ki jing bagi mat lamba jong ni up tengah request ki no hikai le ki perlok ki ba shem kita ki ki la ban complain le kila ban ayengi ki solution ba ngile kumno khna man solve ki ni problem la introduce ban long 100% ke bala long paka hande ki jingkwa jangi bukan long paka 100% hande lada ka ramdon ki junduna kalat kanang pli hi ya ki noi kai le ki perlok ki kwa ban ai solution le ban ai ki suggestion jo ki na kalian jangi ni long kloi ban di trilang khna ba ka long but you don't complain kum kita ki jing complain chi lada ki don ru until unless mau yo ki complain ani don bala wan ban itu ini chupang kita nginam la ban shima action nginam la ai ban ai any comments against them hande hadu mentang apa chu yo iwe ki complain ki noi kai ki la pha alternative de ki we so yo let's see ki don ru ha ground level lani yo let's say ki da ki jingtip jo DSO maybe le ya tam DSO and so unew up actually ba nalian jong ni na lian jong DC mo I la le ya ke coordination jong no up ba iwe no hikai ila ban pli yo to up tang hai tu jaka ha ke to school bi hikai bi plus ka face mo ke dur jong iru kan match hadu 50% above then only
sa accept ya betul ka ayu attendance jumi shibut mental ada nga on new up hang ni shibet nga log out pat hakibe ki jaka long kam accept ya betul kalau long invalid handai lada nga le hang ni jaka bangadon menta wala deble ya coordination dan shibet hagapor pengami ru ngan hable nang ni ke distance within katukan limiter palat ya kata mla syupan ban access you up kata ke benefits long gamde ke besuk ki be ban le thop le se ukmen ban ong ba judon hi tharai ki ba kwa ban le kumta bat le ki kwa ban le ru kin mla hi namaru ni up asna hai tai dur ba shabar jong ke school bagi kai kin mla ban access atau kini ladon kam ne emban pinun kam habrok ko ke jela shakiwe ki area yo let's say the don kum kini ki suspicious ma ba ki don kino hikai ku ba itu ki perlok ba ki IY ya ka kam la jong hakiwe the don kum kita ka bahai ban implement haboro ki stet khnang ba hoi utu ba le ya kini ka kam ne ba IY ya ka kam la jong hakti jong kiwe un pasha be je kini handai utu pat bele le ho ya ka kam la jong unum don jingting le ne don jing pasha nomar lada ka kanu ka jingle jong mi ne len jong ka sarkar ka panhal ni ka ai jing bha shu na banta jong ka tu ka kam nangis kan don ki ba kinu ki perlok ki ban persha ki kam te kan bhai lada kadi ko kum ka pilot project ngin sepek ki result jong ki is the hills lada ka bha tharai ka government kan sepek ka tahi ala se ka government kan adab ka juga ju up na banta jong ki be par ki area dan leban comment se kata ngan panut nomor ki be par ki district yo lese kim don jing mo hangiru kom de ki jing andre ni kwa ban pan bha shu